Halo si porolog barok. Nadu ki kena ki badang rin. Hadu ki temen ki balayuri. Ejai. Ngan pentip sepi mentah. Wah, ya ka music video kabala ai kerteng men simbalung an supply haka Henry Uterik por Henry Wajay Janmit haka channel jing syai kalawai. Di kumta semobha ban ya pet kenang haka tei ka sini bat ka tarik kabala bu bat pin ai ka jing kasyan ka bukura da ka ba pi like ba share ba subscribe ya ka tei ka channel kumban sepentip ba ya ka de ka jing ruai la ruai da iba lovar moyong inong ruai ba pau jong ka rekasi bat la yesim benta da ki aktor aktris jong ka ne ka west kasi hill ki bala pau habat ki ba best jing kerpat kalong ba pin saya pet kenang ya ka ne ka video bless you boy ya ka man ba lai lo jompi ngam la le ai ngam kwa shu bandang bun kiet sieng khung kam ya dei kam men to shu ban sa no la dir ki por nga hak bun hala dia hi haji sha shu ko